Presiden ke National People's Youth Front NPYF ba kit borlang nongrem hagasan tarik rumpang arjar besau la kentujur ikipai ba jong jela bat khamtam na pori kasi jaintia bakidei ban husiar na ka Voice of the People's Party namar ka jingbom dan ya ka jing sen a ka jongka na kamenta udok urangli kani ka jing kentho ba kit borlang ka long adien bo nong aitin ka VPP ba bat scam marbo la keno yo ba kit borlang bo penjabo ya ka sain perkhat kipat ba tangkum kinong rabol bat penihar dor kinong mikmat tangkum kinong le isnei ba kit borlang long haba kipat ba kilit pan jingirap na KMLA namar ka jingduk jingkerdo jungki kiong ba kidei tang kinong rabol bat ka kam ka bajabo hende yaladi pat umde bikira tang ka bol hende kira sendan ka borti he berkishim bakalong ka bakot jingken no jong utei u nongilam nalan nong aitin jong ka WPP banga yalam ya ka jimut jong berkat jong ipat ba lan man penjabo ya ka jimut jong ipat berkat jong ipat ba tangkum kita kinong rabul na ka ying jong ki MLA lane nga penhiari ka kerdan jong ki MLA tangkum kita kinong le isne ngadon ban ongkum ni ba imat une unong aiktin jong WPP 4 Julai isne ya ki pat ba badog basok meno na kata-kata nga imat ba sutu ya kador jong ka jingle isne ya ki para breu nong kanu ka jingle ka kham kraw ban ka jingle isne ya upara badog basok kata kadai ka bangga kwa ban ong hang ne por pi ka bangga i thamla teng ya kini ki breu ka long ba ladara bol ki pat ba lani lada lipan isne ki pat ba ki ong bakalong ka ba penjabo Hendai yala depat ngini i tengkren haki meeting baki ki penlong. Hendai baki ki pen up ka bol. Da ka prak sundan ki pena. Kata kadai ka bangga nga yui. Te hatu ya ka jing pen up right ki ken bakadai ka bakot. Hendai ka jing lai pan isn ai jong ba hatu kadai ka pacapo. Kata kadai ka bangga baru ngat pa ban bu jeng kelilang. Ya kini ki nong yalam khamtam yutei nong aktin jong ka WPP. Ubala balia nakamta bansu kenok yang bangadai uwei na kita ki nong bangsa kata kadai ka masjid ka bakam ka bangaso ba ngadon kam nakaliang tungaru ba ngan hapan yadai la de nakamta kini kijing kendok ki bom syam don kanurim hai hakabayadai bat kajing kenok bamsap yang ada utei unong aikten jong WPP ngajukwa nong tanggan nei uang yang ngah ba ngabam sap namar banga yeng hakaliang jong ka sorkar tinga kwa ban bu ka jing keli hato babaro kita kibadon hakaliang jong sorkar kita babam sap bat nadu menu ba kata ka WPP kala don ya kata ka jing pensisya ba kata ka sorkar ka bamsap lane ka WPP kalamu ya kaban long no kum kanong bisa ya kabam sap jongno kentop yang lada ka VPP kala ban ay ka judgment tang da ka ba perta hasurak ya kabam sap jongno maslo ba non kam syu te ya ka high court lane ka supreme court ban sim ya ka jeng bisa lada ban supak bisa ba VPP lada kilala ban surai himaki ya kabam sap jongno ngadok ngakwa ban ong tangkata uong ba ubreu ubadi lagari ujudi syai lagi ukenok mendiri yang tang nak tahu bangadon hak NPP umut ba ngang ladai mendiri kata imat kadai kajing perkhat lengkot ke jong ni ubreu kena kata kadau ngang ngamut banong ba ngan diri kum no mangamar wei ya kari India kapadon mong snong kuma shispa anu folklor ngalase bandi bat hamno ka sarkar India kalalay ay subo kumangiling ilong ngidon ka border ka Bangladesh ladon sa bakalay ay CNC ne ya kata ka jumi ka kari sa po kiwe pat kiri lani sok Bangladesh pa kiwe we kata ka suka bono pi ni kren ta ka diri ngiki jaj beri khasi wat ya ka jaka ka bangathit nga pada thit himang nga thit lang berkelok jong lada nga kwadi marui kan jeng menjud kalau bun ngam la asu ya kaban ya ban sudi marui kum tu
Tiba nomban dilili kata kari te selendep tu kajing berkat ngam tip kai kajing penlong ini beriu bakin confused bakin nervous aduh kadi tang itu jing keren juga. Kapa arah tu ni wong yang na bangga balias yang sedih. Tinggal ngadai unong ngelam jo ke political party. Hatu ngaru ngam dan hak ban yada ya laga jo ke party. Lada balia WPP kemut kapiang. Lada balia sa mengi kenget kan suatu kamlo. Ti nagaling juga ya kaniru nganong bay nga kung unong ilam jong ka National People's Party jong ya katnat jong isamla nganom syong klikti la kada day nga ya kabangan haban reply kham eru ngan hable ya kata na kamta ka party ke jonga ngayan skam halon tangba kide bandon ya kan rem kawi pade uang hanaba ngaken tha hana ngaken tha ngapa banong nu urang ba ngangal don haka politik na du ar hajar lai bat na du ar jar lai hadu menta kijing kan tha kijing kan tho ki balai pojat niyo ben man kas ni ngam su phalasyo ikini ki ai ber khoi ngakwa banong yu niu ba namar bangatang yu i tang menta hakini ki nru benai nyu benai te ti mat umpat ju yo mat ya kan ke diksa kan tha haki we pat ki political party lani hano tenda takada umat usul pala usul longo ba kisah kentha maki ni sodon bok bau nu pra job tang sawat ke ble handai da dei ba jen dala job khambon kini ngamtep kai ke banjai pajba namar kini kila kren shai bakim don jing isnei pajba kata kadai ke ba ngasgo katkum kani ke statement bau tei unang ai tin yo wipiti uong tenda takadau kerpat ikpat ba ngin husiar na ki bakum kini kinong ilam ki bomdon ya takadonot bat kamensem ban sosne ya ki para brio